Kublai pi barok ki perlok perjor ki bapet ya ka video. Te perlok hakani ka video ko bamenta. An pen sngow ya pi ya ka we ka khana ka basngo tanat bha shapang arngut ki syukurim. Te kini ki syukurim ki dai ki balaya shong la sa alang la san snem tam ye. Bat kladan ru iwei khon kan thai. Bat utau kurim utrai hakawe ka company. Kat ba kata ka kurim pat kadai ka basu shong hayen. Bat ka bapet ru ya ka shat ka tiu bat ka bam ka di. Baru tahu kurim udai ubala tray la kham slam bah hakata ka company. Bat de namar kata kadau ba lakwa bah ba malik jengu pen kiu tulop no yo. Henry junut pat bandong yo malik jengu namar usyap tiang yo dam yo. Henry namar ba kwa palat pat ban kiu tulop kumta hakawi kasngi ulaong hakakurim jengu. Men kemi. La shaite la kumnu ru ngan kren bat karpat bet yo malik ban pen kiu tulop no yanga. Bat kum la syai andau la poi syaka jakatre nadu men step udap tang naka jing tiang bat ka jing piu sudah baro shisngi ban ong e ya malik jangu Henry khadu khadwai andau la dab bam jasngi ula lej la kalej syaka office jangu malik jangu banyak kendu bat banyak keren bat u ban penkiu no ya katulop jangu lada long kabala baru tahu malik ru namar bau lai tho bat tip bhai ka jinglong ka babha jangu bat kum juru namar bau lo trislam hakata ka company kumta shim la kentaj ya kata ka jingker pat jong u bad ula kloy ben pen kieu ka tulop jong u barhadin bau tau long kpau le sngo kata ula dap daga khamat phu sam rakhi bad ula kamen shikat dai e namar bau malik jong u la padyang kata ka jingker pat ka jong u bad andau la poi shiyeng da miet ula kamen shikat dai e bad ula kwa bha ban pen tep lang hakakurim jong u ya kani ka khubor ka babha Henry anda urung hapo pat ula lengo pat syampan ban baka kurim jungu kalapan kre ya ka ja ka do pat la benitanan ru shibon bhai ka kamera de ki balloon bat ki design pat kum juru ki mej bam kum kadak ban ya le kamen ni le snobha na ka banta ka taka sngi ka bakar pang jong kurim jongka baraka jingmo jungu la nang tharai ba le se yo ladan mano na office bala pentip ya ka ba ula yo e ka ba kwa Bat buat hi kelam na penslam ula rung no aspo kamera shat ban kedop ya ka daga jingkemen bat ya thu ruah ka ya kata ka khubor ka bas ngotanan bau malik jeng u ula kloy ban penkiu tulop no ya u bat kata ka kurim ruah bak layo sngo kata ka khubor ba bha kladap ka jingkemen bat kala ai khublai ru ila kurim jangka perhadian nang tahi kilas dang ban ya shong no hasuki ban ya bam kata ka ja ka baka kurim jeng u kala pen kre kum kadak jong jingkemen Barang ta hamid bam la dan ru ka we ka kat ka baka kurim kala pen kre na batau kurim jangka barang ta hakata ka kat kala tho ba ye kanu ngadap da jingkemen pan ngai khublai na kamta jong phi namar ngatep pin sala be ban yo ban kiu tulap par gini ki jingpen kre gini ki decoration gini ki design kane ka bam ka di bat kini baro ki ba phi yo I menta ki dei tangkum kadak bang kwa banong hapi bakan no nga iet e ya pi hadin bau tau kurim ula dap kuli kata kakat ula dap da kamat po samrke baka kurim jengu kala tho in ka shiti ka bakar pang na kamta jengu berhadin nang ta kila ya bam no kata kaja ka do ha kata kamien bat anda kila dap bam kan baka kurim jengu kadang ra ki pliang ki pila lej sat no sha jingbu sakawe ka kar kala kum hap na ka pla jongka pat kam shim la bana e ya kata bat utau kurim ula yo I bat andau la shim bat kat baudang puli kata kakat utau kurim la klem na jau man namar ba hakata kakat usyam balat ho ba ye wala dau malik jong pi shim la tre pen kiu tulop ya piru Henry ngashkwa banong pi wat diaw ni kuslai namar ngangai scam ba pinsayo ipat hakawe kapor bat kini ke jingpen kre kini ke design kini ka bam ka di bat kini baro ki ba pio I menta idei tangkum kadak banga kwa banong hapi bakat no na iet e ya pi batling ba kani ka jing tho kani ka kar ka baar ngila ban sngo thu baka jing I jong ka kurim ye u ka long ba khlem kot bat ka bajanai kata ka mod dei tang lada ukurim jong ka ula ban job hakikam ki jam jengu ni ubet ubiang ka spa ka pau bakan sa ye ja u Henry ka long pen ban mar khong pong kata lada dei bo shim la job ni usharem ushakan tai bat khuslai Dei penban hakum kita kipor kan bau sanang don kam susu penban
ya kata ka jing kershan ka jing yaram berka jing ai man siam jong kayu ban pendengi kita ka jing jong berka jing ie jong kayu kalong dei tang ki por bak kamen hindrai ka de kerpang ada don ki jing bar ki jing tenju bat kalalong ka bak koloi ban ya kershan pada don bentalang badu te parlok lingba ini khana iba lengkot ngila ban yo nuksa bawat lada bon ki jing giding pen kyang ki wan pen talot bat penduk men siam yangi laka dai haki kam ki jam ka pole puti lani hayeng hasam lani wat ap deng ki shisam laro lani lada wat lada ngisha nyau ben habaroru hendrai lada dai badan tang iweiru iba shania yangi iba ai men siam yangi iba kershan yangi iba kerman hangi bat iba iye yangi klempap min salabe ban le bha ya ke ka bangi terang bat yoru ya ke ka ba nikwa te parlok ku bleshi bon ap baro ki bla page kot jigni ka video la da bi sotanat sko bahawat klet ban like ba sa share shiki way balanda pitang dei ba thamai sko ba sa subscribe ni ka channel ku bleshi bon in second do yang pat ha ka way ka pot